jingpule na kitab u Ezekiel nongya thu lupa nong ba pra khod iwei hadu shipo utrai ulakren hanga ulaong ko khun ubriu tu yathu ha unong senchar katairus ya kata kabanga utrai kenran ngalaong ha u balahing da kajingker en phikop ba philong ublei phiong ba phishongkum ublei halor ka khen ya ka ba la tawviar da kiduriao to phi la ban plan ba philong ublei henry philong ubanyam omdei ubakenja blei pitharai ba phikham start banya udanyal ba omla banse ai na phi kajing start bar ka bochum phi kala penriu spa ye phi da kaksiar bar ka rupa ba phi la kensho philale shalak hakikam kijam par philayo jing poida irshir kanu phila kila sarong na marba phila yo spa tementa nga utrai kenran wa ong kumni na marba phi tharai ba phila start kat ublei ngan sawan yelam da kinokshun kibaru nartam banyale yapi kinsa penjat ya kispa ki hajar baro ki baphi layo da ka buit ban ka jingstan kinsa penyap yapi bat kinsa pha yapi sha ka jintap duriao hakmat kitu ki ban penyap yapi hato phin yai ong baphi long ublei hakakti jong kito ki ban penyap yapi phin salong ubrio banyam omdei satyao ubakenja blei phin sayap kum kakso ha kakti jong kinongwei nga utrai kenran ngala ai hukum ktien jong utrai kasam na ka kitab Deuteronomy klanong ka balai pho ar kadukhat ar pho hendriu hado ar pho pra dai pho bat lai pho san hado lai pho hendriu ngala dei pan ong ngan sa pen petwer ya ki shajangai ngan sa pen long ba ki briu kin om kin mau shu yeki tada ngam shams ir yo unong shun u pen dong yo ki dusmon jonki ki kenno sniu yo ki yo dong ban ong kakti jongi ken ka ba la job om dei satya utrai u ba la le ya kane baro kidei ka jat bendriu ka badu na boit babha kimdon jing shempang ai da kumno ken wei ube krat ya ki shi hajar arngon kin penher ya ki shipho hajar lem da dei ba u mausyang jungki uladi yaki bad utrai ula no sa yaki hadu kasngi jong ka khpon ban kanong kaliang hadu kapor bakakjan jongki kanlait ne kalajlan kasngi jing la not jongki ban ka jing jot jongki kawan mar nambar ba utrai un sa pen wan ya ka hok ki briu la jong but un sa isen a ya la ki shakri enda u yo I bagim don bor don sor shu bom rau ne uba light good om don shu uwei ubasa ka gospel kat kum u Matthew bukhuit ka nong ka bakhat khandai kad khot arphulai hadu lai pho te u jisu ula ong hala kisenran go ong happy kad long ka ba e the shisha ya ubariuspa bandrung ha ka himap neng sa kani ngo ong happy ka khamsu ya ka on bandrung lingba ithliu thrnya ban ya uriuspa bandrung ha ka hima umlei haba ki sanran kila yusngo ya kani kila lingo ngan mano te bala banlat im kila kili jisu ula pithlip yiki ban ula juba ubriu omna ya kani henry ublei ula baro te petros ula ktien hakmi ngila no lun banbut yeme ngin yo ayu u jisu ula ktien haki shisha nga ong hapi ha ka jup mathmai enda phun ubriu unshong ha ka khen
ba phernai chung u phi ki ba labun yanga pinshong ha ki khat ar khen ban bishar ya ki khat ar jain Israel bajar uba la I no yela ki yin ki sem yela ki hemmen ki para yela ki mi ikpa ne yela ki khun ne ki lingkha na ka benta chunga unyo shispa sha ban unyo ka jing im bam chukon bon ki baningkong kin selong khadu bat ki bakhadu kin selong ningkong ka gospel jong utrai